Iroi try sai sin pat ngai kuble pi baro ha kerteng ke badan portam ke jong jisu. Te ha kan video ngakwa bangan YouTube ye pi ke ke ba uble upen pau ye ngamen nemen step. Te kan ke jing pen pau ke de ke dau ke ba ngala pen sengu si yo uble menen ke sngi. Te kan kan long ru ka jing hikai ya nga ba ye pi khnang bangin sengu tho kumno bangin ya lenti. Te men hakini ki sngi kita yo ki bala let no te igil ilawan hang ne yang jong yiwan chim da wai te ngi yo bani shong kai te ila de biet hu nga bang ngan sapen le ita i skate ye ki khna bakan long ka jing khu te ngaru alo biang biang han saring video ban dop sa jing kan mau te dala poi menen ka sngi pat nga pha no ha i san ken ong i san sapen ring saring ba te ma ipan ila ring ye kata ka video te lasdang kan kata ka skate ke lasdang imnyon hire natu pala de banyon tengah laleng a ko mesim te imnyon re kan damnyon re tengah ong no gitu bahasa itu ong kan nyon no te nama balasdang te kam nyon hire te ka wan no hi shane shaba shong manga ade kam sta siliang te kamot ban ring pat hi nga kham sha sura kai nama balai ngala dom kan nama ba klem ring reten do basdang tem yon do basdang telong mitenar em sung tenat so bang sura ta kam sim ro kalau le kitem to te tang batang si minit romdan ra kata kajing le du ki jonga te dem nang turu ngala klet no hi ngala kren ba hi ka ngam ka mau su hire da pe hiyeng na suang pite ngala pharing ye phiru la ya ka sketch e ru phim ring su ra te lakut no hi te nga prakhat le re na mar ba tamo bang akham dom hira te hislam nga dom tang shi minute room don hira kata ka jing dom tang taki second hi kum to nga spen i jing dom tang la shu labe bona nai ayu sure to try don hi try shi minute ka to ka jing pen i jonga ka to ka jing bitar ha po i mane kan menen te hanre dala miet pat ngala i pau kan ba uble pen pau nga ba uble kwa re nga ya ka to ka ja jing long te uble upan ya ka do nu jonga bangan long ka bre ka ba jai jai ban pen jam ka to ka jing bitar sla ka don te hanga hoi ka don tang shipang tang ba soitan ula shuyo am ya nga manga de ka bre ka ba duwai baro shi sngi te da usoitan uyo tang shi minute ulak men ba te kamot ngala pen susi am yo uble jonga te kaji hikai kam de rapat tayanga ka hikai yang ilang baro ba tu mesin bitar ngi hab hiban penmi te dwai lem nak ta jonga bangan light nak ni kaji bitar te wal da kalong tang shipang ru hanre ubaman ula shuyo anti harayanga shiklip mat ula shu sngai te wal da ngala kala pamut no hi menen hi ngala ni katu kaji le jonga kam biang re tang ba wala kataru uble udang pen scam shushu udang oi nga wat jumlen malem to kwa epha ba phalong ka bre ko ba jamnot ka ba jai jai ka ba yaisha te kata ko we upen pau te saka we pan te menen wai seng ka ba arsin tingi khmle je seng shure ka je seng ka ba da miet na mar bale bangale pe nong pang te sabaki la pentem la dam let ru kin sadom te masih sejan ka de ka sing kendu breu te men nen kadeka si utrai tamba mentaka si kin mi no teladang amlet remen nen te kemo am yo sura ban let te kemo bakila pente papang pate namlet ruki sas ngosi te ngalet no shete ken menen damiet dalep ka jeseng arsin te ngalet jeseng te nga la tangan kin dalawan pai dala tangan te nga ong itu ibanya kali nga ong manila disha nyomer bala tangan palat te namar ba balai nga klam la shu ban ap hado ban apoy shiyeng na ba i titu ki khna ki klam ya shat jar kan dan jatang kan dia hi perwaje sengru tengah la tangan ke be yo ba mi tai jatang kan dia ni shu asam la mar kan dia bang ade ke bre bom ju bam mar wai ting shi asam te dap shi ai tai kan dia ya sam lang te ngala tangan kan to ye let bam jing bam na ha po nyomer te da la yel len tengah la don hi ijing ta ha po don not ba ade ke sing utrai wat nam let re tambah don per ita izin penkesan ha kadon no jonga ba batangan ka kpo te lele re da let bam tengah let te han re uble pen pawi nga ba nga klem sumare ya la de ban pen ngob hai uble te uble ula ngo si ken nga te la danga ai pe ta kadaw ngom mar batangan te uble om hasia de ban pikir ken ai namar ba kade ka sngi utrai te kemut men step
dan kamban chat lupa kan kabam dawan jiseng shubam be shukat be mam dan por ban chat jar sin lai sin sni utrai te pi hab le jiseng do dang step te don kamban chat lupa te ka jaban bam baro hisngi te da tangan ha kanu kanu ka poro ngin chuya bam bet ken te de ken ban ong ban bangin ai daw ba don jar ha yeng ha ba khau don te bele la kur khu te khau don ka chur ka don ka do ka don ka peleng ka don ka papor ka don lot tang bam shet re te kamon nimla te ban pengsan ya ka bangim dem pengsan na martin teng kibru ki ai daw te baka dawa ka po baka long kum ta te ngamla te ban ai daw ka mat jong play ya ka daw ka bom don nong rem te ngala ong kini mene pe uble ulama ya nga bangi le dam jing ba menen ba te si utram long re te nani shakmat si utrai shet lupa shibon ba ki jing thi ru ki badan kam bar khat pen biang lupa si sejan nai le kho re hak si utrai te le se yo dan ru na pedeng jong phi ki ba yo i ki ba pet yang ni ka channel yo le se phi ju ya thi jing thi ha ka si utrai te ublem sngo bahare upan ni kata nangi ngila ne em ban om thi jing thi ha si utrai te la no tang ki dawai te ka ya te ka wei ya ka dawai te kam dan jing khang re te han re la de ki benta ki bangi ngala de lupa te kamot kam de ki ngi bangin thi jing thi ha ka si utrai na mar kada wai pat te phila hi la da ya der nang tu ha ka si utrai phide ben chim na shawai ro le ler na ma ble kada wai ka jing pang kala ya da ko wei te han re man le thi jing thiet utrai shem sngo bhare ta saka wei upen i biang upen i hado lai sin ni nga upen i pau mana mas step saka ta ko wei pan kita ki briu ki keno inga bang tu e ka rai ka jong ki te nga khlem tu re te da nga khlem tu re ka ta ka ayu nga khlem tu re ka ta ka rai em te ki pat ki keno ka nga ki keno nga banga tu ya ka rai jong ki tengah tom ka nya bitar kita ki briu ba ki keno ngam ta te da ki keno nga banga tu umta te nga ong ki phi hap siu bai man ran nga na bang khlem tu la da phim pan map te ka mot phi hap an siu be ka bai man ran la da phim siu te ka ngan na plai re te ki briu ki hap pan map no ke nga ba ki la shifting ba kin hap siu hadu kan no pan ngam ka mau su da ta ngapan ka dor ka barem hi bai man ran ba wan keno tu nga bang khlem tu te uble upen pau nga hang taru ba o nga watch pen i ki tu jing bitar la ki briu ki keno e phai ka bam dai ru long jai be lada ka long bani kran na ba jai la dam long snap la ka snap te don hu num sim bitar hanga ngala i menta arsin upen pau uble menne ni ke sim bitar ba ka de ban mi no hanga na mar ngala kyu ka jing tom ngala tom ha e tu ki bre ba ki keno e nga ba ngato ba di isan rong la tom ha ba le ba im ring shura ka no rong ngala israel ngala pen i ru ka jing bitar ha bo yeng menen te namar kata duai nam ta chunga ba ngadong kabri ba jam not ba kibril de ki krens ni nga ya ka banga khamle ru umlele re nganam pha siur te kum to ba nga pha siu long kum ba ni am tip sura kamut kum no tep nga da pha siu tu kibril nga da pen i ru ji bitar re tang ka wei ka banga khap sngo tho knong ba ngam dei bangan bitar namar sim ba khoi udai u ba jam not te nga de ban long kabri ko ba jai la de ki keno e ki mat keno ba khamle te nganam de ken bangan pin i ka jing bitar la ne ngamnam de bangan dawa na ki ba ken pan map wat ha ba kim pat pan map ngala de ban map lupa te nga dawa ba ken wan pat map pat nga dawa ru ban pha siu ke bai man rai ara phim siu te long re te kam de nga bangan don kum ko ka jing long te le se yo don na pedeng jong phi ru phi don ne ka jing long uble upan ya ka ba long mar persya ba ka jing bitar ka de ka jing jemnot ka jing sngoret ka jing yamap wat haba klempat pan map ru ban ni hab ban don kam ban yo i ya ka jing duna la jong ru ngim de ban yo i ta ya ka pop ka jong kiwe mat ha ka si utrai dan long sakum no ru ngine le be kat bala ba ngin nom thi jing thi ra ha ka si utrai nama utrai uda pan pau ya nga bot udo ong nga ngam shem sngob ha te ka de ni ka ba ha uble pan pau nga nam step te kwa phin duai na ka ta jonga na ngarong de tang ka briu nga dang don be hi ijing duna tang ba man bang duna nga shat kala ka bamot bat nga ju plai ru kum ni ha po youtube ya ka e ka ba uble ukwa na nga te nga tip ba ukwa na phiru te tang ki ni ki kentien ki balengkot uble undio ban kur khu ya philang barok khot ya roi trai